Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo ni Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong bat kara karong. Kabang akwa ban update kade ya ka samples bat ya ka test kabalashim hadu mentakasngi bat ya kabala pha syajaka ban test kalapoi nyau hajar lais pa saupo ka number of persons tested negative lani kibriu ke benglayo ik report ke belum negative kalong riu hajar praspa kendai pu kendai number of persons tested positive poi menta arpaway iway balaklat khat arngut la jem la ne la khlain bat prangut ki balong aktif hadu kaneka klipmat ka bamenta nangta ka report ka bangidang up kalong saus pa arpawngut kata kadai ka banengkong ka baar ngakwa ban pentip akan ka por na kabenta ka jingtip jong ki pajba nong song snong jong ka jela ka jongi ya ka jing wan pai jong ki tu ki khun samla lene ki tu ki nong song snong jong ka jela ka jongi ki basa keleng saudong jong kari India hadu menta ka sngi janmit ka poi sipau hajar rius pa san pau san ngut sipau hajar rius pa san po san ngut nang ta susu ka special train ka bala penbet kerpang lengba jong ka jela jongi lengba jong ka government kiba ladon mentah kalenti kiba lami na kijaka kiba pher ka benengkong na Kerala kidon lais pa san po arngut kibriu jong ka jela megla jongi bat kin poi haka lai potrik mentau benai nangta napo Delhi kidon sispa nyau pusaungut bat kin poi menta kasngi arpu kendai trik bat kawei na Goa kilami arpo pratarik kidon kendai pu kendai ngut bat kin wan poi saka jela ka jongi haka lai pu trik jong uneu benai syusyu ngakwa ru angne ya kaban pentip ya kitu ki beneficiaries lene kitu ki long yeng ki long sem hak jingjia jong katu ke lockdown kumbang ilakular nakaliang jong ka sorkar jong iban ajingarap ya kebingi ong ki unregistered laborers lane unregistered section of people ki bala sofa lani ki bala jenjar palat na ke jingjia jong kani ke lockdown na ka silak pra pawai hajar tam na kaliang ka labor department kalala ya kaban transfer ya kani ke jingrap syaki kalong pra pawai reu hajar saus pa sangut bat kabasa nakiniki kendai posan hajar prapun rungut nakaliang ke department kidang walk out namar kadon ka problem hakaliang ka bank account ke jongki but ki officers jong ke labor department kidang walk out ya kini ban pentikina ba borok kitu ki bang nilaya consider ba kani ke jingarapkan poi sya ki bank account jongki barok nang ta susu akawedei bat kitu ki registered workers ki bangi ong ki MBOCW ki balayo ia ka jingerap kalong arpo sau hajar nyaus pa lai po ngut na ki arpo san hajar nyaus pa kendai po sau ngut bat yakine ki badangsa kajing pej benia bat kajing penbej nakaliang jong ka department kadang yaj syakmat
Te sakaway ka jing pentip ka bangakwa ban pentip akan ka pon ang benta ka jing tip lang jong ki pajba jong ka jela ka jong i barok kalong ba menne ngisyong ya ka review meeting bat ka government kala sim susu ya kirai sakat tu kadneteli ka bandeng ko kamang la sim ya karai kalong bangin sya ban pleno ya kine ki bingi ong ki private office establishment batru kumju ya kitu ki non-profit organization ba kin sedang ya ka jing trai kam ke jongki halaki jong ki office tang ba ko order kalong ba ya ka jing bon briu hapo ka office ke jongki kam dei ban palat ya kalai paulai persen ha ka shisngi ha ka jakatrei ke jongki but kini ki private office establishment ki kentup ya ki office jong ki religious group kabal abanlong ki synod lani ki balang ki baper lani ki niam ki baper ki badon ya ka office tray kam ke jongki halaki jong ki jaka tang ba ka SOP bat ka protocols ki hap ban but perking kat kum ka jing peta na kaliang jong ka health department kabaar ha kabiadai bat ka issue don kini ki bapli ki snong ki tau kinong penyat snong kinong penyat tau ha kabiadai bat kini ki drivers ki banyak ia ki kali tangka ki balik kit peniang let's say kalak benlong na dik boy lani na Gauhati lani na ki dipo ki baper kat haka jaka ka baki don ke jing ut na kaliang jongki ba teng anikla poses nong syatau ki hap ban garantin ya lade khat sau sngi kani ka bangakwa ban pensyai ba kani ka por kalong ba ka Ministry of Home Affairs kala ai ya ka circular bat ka circular kalong ba ya kini ki drivers ki bara lani ki banyak ia ki kali ki essential commodities bat ru ki badai na komentar ka health services la exempt ya ki lani la pelat ya ki na kani ka karantin kabalong khat sau sngi kata kadai ka notification kabawan na ka Ministry of Home Affairs kai ka bangakwa ban kerpat ya ki borsnong ki borthau namar ya kine ki drivers ki bakit mata ya ka jing im jongi ki paiba ke jela bakin ngau bahalem ban consider namar kine mdei ha bakilet yo kisong thu bakla bakilai lemu lemany klem ke jing tip ke sorkar lane klem but perking ya katuka SOP den rei ngakwa ban pensyai hang ni bakin ngau bah ban sya yaki bakin lek shalaki jongki yeng ki sem ki jongki namari ya ka protokol jongki ladet le lepa shwa bakin mi syabar jong ke jela batru hakapor bakirung syapo kejela kejongi kani kalong kabangakwa ban pensyai kenang ba ki borsnong ki borthau kinnem skutu bakla ngis ngutu kajing strik kejongki kalong na kabenta ban yada na kajing warung uneu kenyang jingpang ban ngi appreciate ru ya kani kajing le jongki borsnong ki borthau baper nadu kasingi kabenengkong hadu kani ka klip mat kabenta ngidon kajing trelang kabatki tenrei kabangan syukwa ban pensyai kolong tam kata bakine pat ki drivers ki bahap hapo ki essential commodities tengi hap ya kaban pet ban kemi ba kajing warna ia kamarbam kamardi kajing warna ia gini kitiar ki badon kam ya kajing im jong ki nong bekela man lagasni bangin kam pakat ngin kam perkat kerpang na kabenta jongki kata kadai kebenta kabaar kabangakwa ban pensyai ban persekutu akan kapor kabalai
Hadin bangila de play yakini ki construction activities ki baper apok jela nong kendong bat nong sor rukumju kalak belong ka surok kalak belong ka yeng ka sem kalak belong ka jingking bat kiwe ki construction activities ki bangila sedang mentah kawe ki jing ke bangi kendu akan ka por kolong ba ki don ki jaj kam ki bangi ong ki highly skilled workers, technician, lani ki operators, ki baki breu jongi, nang ne na jela kimpat la ban handle ban tray ka bakum kene ka kam. Tena kalian jong ka sorkan nge larai, bayaki bakum kini, namar kinumbun, ki bawan na bar jong ka jela, na kalian ka sorkar ka consider lene ka sya tang ba habangi sya ru kalong kinyat lengba ki application bat ru lengba ki department laki jong ki jong bakin ai ka certificate ka recommendation sya ki deputy commissioner bat hadin jong kata ki deputy commissioner ken ai ka special permission bakin warung sya ka jela jongi rengkat bat ki protocols kum bajule ya ki bawan rung nabar jong kejela megala kumta ya kani ko order u chief secretary menta kasengi un issue syabaro ki district administration khnang bakin le ya kabadon kam sakawai pat ka rai ka bengisim menta kasengi ya ka relaxation ka bengisim menta kasengi kalong baya kitu ki non-contact sports activities. Ya kaniru ngilaray mentakas ni bangin siya ya ki bakin pleno. But kini ki non-contact sports activities na try borok niya skutu niya tip. Kau kentup lang ru ya kani ka jing ya siat khnam. Ya ka bangi ong hapo megala ka de ka jaka ka ba paunam ha. Ka bangi ong ka tir ka jing ya siat tim. Di yakaniru na kaliang kesorka nge mentakas ngi lasim ya karai ba ngin sya yakini ke activities bakin sedang ban tray kamno bat yakani ko odaru na kaliang jong chief secretary unsapha syabaro ki deputy commissioners ba kinle ya kabadon kam kita kidei kiba kini ki points katukan netli kiba ngala ai hakmat jong pindah ke mentaka jingtip jong ki pajba jong ke jela ke jong